ki klor ka Bollywood ki laai ka cingero ya ki sipai ki badan hapo ka operation tendor ha ka ba ki lai peniap ru ya ki khat saungut ki bahayeng jong u nong seng jong ka seng leno JEM te yam tang na ngap ya ka ne ka khubor hadu bandakut daka operation tendor ai jubab ka India halor ka cingsha hiatma daki leno Pakistan hakabala shem ya ki arpun rungut ki mensem balui apo pahagam ka India kalayatu bakala thambor ya khandai teli ki tem jokilano ha Pakistan bat ha Kashmir kabalabat daka Pakistan hakane ka jaka ai jingkai bakongsan ka Lashkar itai baru kalasha pentai bom pon ki klur ka Bollywood ki layaro ya ki spy India hapo ka operation tendor ki ba kan thup yau Akshay Kumar Ritesh Deshmukh Kangana bat kiwe pat ki ba pokmat kane ka aktris Bollywood ka balakala politician menta kala tho operation tendor zero tolerance to terror ki spy India ki lakdang ya kam ka batikna ka operation tendor ha ka bakhandai teli ki tem leno ha ka leng ka Pakistan bat ka Jammu and Kashmir ka balabat da ka Pakistan lasha pendu pendamno batu aktor Ritesh Deshmukh ulatho bayaro ya ka operation tendor da ka bashar ya ka jingthoy jong u ha ka ex account jong u da ka bong Jai Hind ki sena Bharat Mata ki jai operation tendor u Akshay Kumar pat ulabu ya ka banar bala pelaj da ka sarkar jong ka operation tendor ka balatho Jai Hind Jai Mahakal ka India kal ai kerteng ya ka te ka mission da ka operation tendor na penta ka rong southern rai kata ka tendor kabajuta daki kentai Hindu ki bala syongkurim ha ka selang mat jongki ka kerteng ka thau ya ka jingle bijot jong ka jing September ha Pahalgam ha ka bala ya thu bala penya klat bat penyap ya ki lok Hindu ki badang suya poi ka thamai ha ka ju kapor ki sipai India ki layoro bat penyap ki khat saungut ki bahayeng asam jong unong seng ya ka seng leno Jaish-e Mohammed ya bala tip kerteng kum Masud Azhar ha ka jing khanra ka ba arputan minit kabala pelong ha Pakistan bat ha Jammu Kashmir kabala bat da ka Pakistan ong ki tulong kubor na prang kini ki bala sapen ya ha ka operation tendor kentup ya ukun jong wenmen jong u Masud Azhar bat uleno ubala wat ha da ka India uruf Asghar